Sa shisien pat na ka liang jong ka Good News TV, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program ka jong ngi ha kane ka janmiet, bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Kane ka 10 tarik ka jong u bnai April 2022, ka dei ka sngi ha kaba ki bangeit baroh ki rakhe ïa ka kum ka Palm Sunday. Ka dei ka sngi kaban pynkynmaw ïa ka jingrung ka jong U Jisu Khrist sha ka nongbah Jerusalem. Bad ha kane ka sngi na ka liang jong ka Good News TV, ngin wanlam sha phi ïa ki khubor lyngba ki jingrwai, bad kumjuh ruh ïa ka khubor kaban ïadei bad kane ka Palm Sunday na ka ktien ka jong U Blei. Kumta, ha kane ka por ngi sngewkmen ban pdiang sngewbha ïa ki nongïashim bynta, kata ïa i Nancy Bakor Pariat, i na ka Balang Presbyterian Malki, i ban ai hapdeng jong ngi ïa ka khubor lyngba ka jingrwai ka jong i, bad kumjuh ruh ïa i Reverend W Umdor, i ban sa ai hapdeng jong ngi ïa ka khubor kaban ïadei bad ka Palm Sunday na ka ktien ka jong U Blei. Ngi pynkynmaw ruh ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi, ba ha kane ka 15 tarik u April 2022, kaba dei ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka sngi Good Friday, ngin wanlam sha phi ïa ka program kaba kyrpang, ha kaba ngin ïohsngew ïa ka khubor lyngba ka jingrwai na i Reverend T W Wanshong, bad kumjuh ruh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba yn sam hapdeng jong ngi da i Reverend Doctor R R Conville. Te haduh ba ngin ïashem pat, to U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi baroh. A jingai ei baphylla tam kaba pynim ïa nga. La nga la jia, ïa nga la shem, pynim u la shisha. Ka dei jingai ei jong U Blei, jingtieng jingbit pynduh, naduh nga mad ha la dohnud jingkordor jong ka ruh. Hapdeng jingma jingjynjar ruh ba nga dei aiñ lyngba, dei jingai ei kaba bat skhem ïa i kyrshan ruh ïa nga. Ha jingai ei baphylla tam kaba pynim ïa nga. La nga la jia, ïa nga la shem, pynim u la shisha. Pynim u la shisha. Ki para bangeit ba ïeit, ki khun ba siewspah jong U Blei. To ngin nguh ïa ïa U Blei namar u long uba shisha, u long uba hok, bad u long uba map ei, bad ba khraw bor long ma u. Ha kane ka khyllipmat ngi ïohi iwei iwei tang lyngba kane ka Good News TV ba la pynïaid da ka jingseng samla jong ka KJP Synod Sepngi. Kumta nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka Good News TV ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa i Pastor Birenbok Syiem, iba la pdiang ïa ka kyrteng ka jong nga ban pynbeit ïa kane ka program ban kren ha kane ka sngi, kaba long ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kyntang ka jong U Blei. Kane ka sngi ka dei ruh ka sngi kaba kyrpang jong ngi ki Khristan, ïa kaba ngi tip ïa ka kum ka Palm Sunday. To ai ba ka jingrakhe ïa kane ka sngi, ka jingkynmaw ïa U Trai lyngba kane ka sngi kan pynthymmai ïa ngi baroh kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Nga ngeit ba baroh ngi tip kaei ka Palm Sunday. Ban shu pynkynmaw biang sa shisien, kane ka Palm Sunday ka dei ka sngi ha kaba U Jisu u la leit rung sha Jerusalem kum u syiem, u leit rung kum u nongjop sha kane ka nongbah kaba khraw. Katkum ka Gospel ka jong u Lukas lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 36, la ong ba katba ki briew ki nang leit, katba U Jisu u nang rung ha kata ka Jerusalem, la ong ba ki briew ki la ïasiang ïa ki jaiñkup bad ki la rah ïa kita ki sladiang, bad ki la ïasiang ruh ïa ki sladiang ha kita ki lynti ïaid ha kiba U Jisu u ïaid. Bad halor jong u khun kada ki la pynshong ïa une U Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. Kane ka dei ka jingjia kaba jia ha kata ka por. Bad katno ba u paidbah baroh ba don hapoh Jerusalem ki la ïarisa, ki la kmen, ki la sngewbha ban ïohi ïa une U Jisu Khrist uba ki la tip u la leh aïu ha kine ki sngi ki por kiba la leit noh. Ka long ka jingkmen ban ïohi u ba u rung sha Jerusalem. Ki da ïaroh da ki ktien kiba jam namar ki kam bah baroh kiba ki la ïohi. Bad ki da ïa ong ruh, ka burom, ka burom ïa u Syiem, ka jingsuk long ba la kyrkhu ïa u Syiem uba wan ha ka kyrteng U Trai. Ka jingsuk ha bneng bad ka burom ha kiba jrong ba jrong tam eh. Kane ka dei ka jingleit rung bad ka jingleit jngoh kaba khatduh U Jisu ïa kata ka nongbah Jerusalem. Namar ka por ka la dei ba une U Jisu un sa ïap na ka bynta ban ïoh leh ïa ka mon ka jong U Blei. Don bun kiei kiei kiba myntoi ïa ngi kiba ngeit lada ngi tip ïa ka jingjia ha kane ka sngi kaba kyrpang, ïa kaba ngi ong ka Palm Sunday mynta. Ngam lah ban ïathuh lut ïa phi, hynrei kum ka khubor kaba snoh ha ka jingshisha jong kane ka sngi, nga sngew ha la ka dohnud ïa kaei kaba U Trai la buh ha ka nud jong nga ban kren. Ba kata ka long halor kane ka phang ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 44. Ha kane ka bynta, naduh ka dkhot kaba 41 ngan pule sha phi, ka ong kumne: Te katba u la poi hajan, haba u la khmih ïa ka shnong, u la ïam na ka bynta jong ka. U da ong, A, lada pha la tip lypa ma pha ruh shisha ha kane ka sngi ïa kiei kiei ruh kiba dei ïa ka jingsuk jong pha. Hynrei mynta la buhrieh ïa ki na ki khmat jong pha. Naba ki sngi kin jia pha ba ki nongshun jong pha kin ïa tih kharai sawdong ïa pha, bad kin ïa ker tawiar ïa pha, bad kin ïa set kut ïa pha baroh sawdong, bad kin ïa pynkyllon ïa pha bad ïa ki khun jong pha hapoh jong pha, bad kin ym ïa ïehnoh ïa pha ïa u maw halor u maw. Naba pham shym la ithuh ïa ka aïom ka jingwan jngoh ïa pha. I kyntien iba nga la buh kum ka phang ban ïasyllok ha kane ka por i long, ine i bynta, i lain iba khatduh ha kaba U Jisu u la ong, naba pham shym la ithuh ïa ka aïom ka jingwan jngoh ïa pha. Ka phang jong ka khubor ka long, wat duh lehnohei ïa ka jingwan jngoh jong U Trai. Wat duh lehnohei ïa ka jingwan jngoh jong U Trai. To ngin pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me kane Trai ba U Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng. U Blei uba khraw bad U Blei uba don bor. U Blei uba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me la don ryngkat lem bad ngi lyngba ki sngi ki por kiba leit noh baroh, bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Kane ka long ka sngi kaba khraw, ka long ka sngi kaba kyrpang ko Trai, ka sngi kaba ngi kynmaw ïa U Khun jong me, U Jisu Khrist, uba me la phah sha kane ka pyrthei, uba la im bad uba la ïaid ha kane ka pyrthei ban ïalap, ban hikai bad ban leh bun ki kam bha, bad ban ïap ruh na ka bynta jong ngi. Kane ka dei ka sngi ba ngi kynmaw ïa ka jingleit rung ka jong u kaba jop sha ka nongbah Jerusalem. Bad ngi kynmaw da ka jingkmen ïa kaei kaba la jia ha kata ka sngi. Ko Kynrad ba U Blei, nga don ha kane ka por ban sam ïa ka khubor kaba ïadei bad kane ka sngi lyngba kane ka Good News TV. Nga duwai kaba men kyrkhu ïa nga u shakri uba ïeng ha kane ka jaka, ïa kaban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong me, bad ïa baroh kiba kloi ïa kaban peit ïa kane ka Good News TV. Ba iwei pa i baroh ko Trai ba ïeit, kiba ïohsngew ïa ka jingïalap, ïa ka jingbsa ïa ka khubor na ka ktien ka jong me Blei, kin long kiba la kyrkhu, kin mad ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai, kin mad ïa ka bor kaba thymmai, kin sngewthuh ko Trai ba ïeit jong nga, kane ka khubor ka dei ïa ki shimet shimet. Pynkyntang noh ïa kane ka por ïa u shakri uba ïeng ha kane ka jaka. Ïalam ma me, pynsleh ma me Blei, pynkup da ka bor ba kiei kiei baroh kiba un kren kin long hapoh ka jingpynkup bor, ka jingpynsleh, ka jingkyrkhu ka jong me. Sngew ïa la jong u shakri ki jingkyrpad kiba rit. Namar ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim nga duwai. Amen. Don lai tylli kiei kiei kiba ngim lah ban ïoh shuh shisien ba ngi la duh. Kita ki dei ka ktien kaba ngi la kren. Kaba ar, ka kabu kaba ngi la ïoh. Bad kaba lai, ka por kaba la leit noh. Ka ktien kaba la dep kren, ka kabu kaba ngi la ïoh, bad ka por kaba la leit noh, ki long ki lai tylli kiei kiei kiba shisien ba ngi la miss, shisien ba ngi la duh ïa ki, ngim ju lah ban ïoh shuh. Kata ka dei ka jingong jong ki riewstad. Bun na pdeng jong ngi ki para bangeit ba ïeit, ngi ju mad ïa kane ka jingduh ha kiba bun ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Lada ngi phai dien sha ki por jong ka jinglong khynnah bad kynmaw sawbang ïa kata ka por, ngim lah khlem da ong ha kaba kut, por ba la leit kan ym wan phai shuh. Da ngi kwah sa katba ngi kwah ruh, ngin ym lah ban ïoh shuh. Wei ba ka la leit, ka la leit. Ha ka por jong U Jisu ruh, bun na pdeng jong ki Jiw kiba la im ha kata ka por, ki la miss, ki la duh ïa jan baroh kine ki lai tylli kiei kiei kiba nga la ong. Ka ktien kaba U Jisu u la kren, ka kabu kaba bha kaba U Jisu u la pynïoh ha ki, ka por kaba biang tam na ka bynta jong ki, ki la duh bad kim ïoh, bad kim shym lah ban ïoh shuh lano lano ruh. Kumta ruh, ha ki kyntien kiba U Jisu u ong, naba pham shym la ithuh ïa ka aïom ka jingwan jngoh ïa pha. Kaba long ka kyntien kaba U Jisu u kren ïa ka Jerusalem, ïa ki briew jong ka. Ngi ïohi ba u la kren shaphang ka jingduh lehnohei ïa kiei kiei kiba bha kiba U Blei u la khreh ïa ka Jerusalem, ïa ki briew jong ka. Ba kin da tip bha shaphang kaba u la thmu, kin da la pdiang ïa ka, kin jin da la mad ïa kaba bha tam. Hynrei namar ba kim tip, namar ba kim pdiang, namar ba kim ñiew ïa u, kumta ha kaba kut ka jingim kaba U Jisu u pyni, Ngi ïohi ba la pynskhem ïa kata kaba u la ong, ka jingduh ka bym lah ban ïoh shuh. Kata ka jingkyndiaw jong u la pynskhem. Namar ngi ïohi kaba kut jong ka Jerusalem. Ki para bangeit ba ïeit, lada ngi kynmaw, haba la kha ïa u Jisu, bun ki nongwan, ki nongai wai ïing ki la miss ïa ka jingai jaka ïa u khun syiem jong ka bneng ba la wan kha Bethlehem. Bun kiba la miss ïa ka blessing jong kata ka first Christmas, ka Christmas kaba nyngkong. Haba u la ïaid ban pyndep ïa ka mission jong U Blei ha kane ka pyrthei, bun bah ki briew ki la miss ïa ki kam bah. Namar ba kim ngeit. Ba katno tam ki nongïalam niam, kiba long ki Pharisi, ki lyngdoh, bad kiwei kiwei, ki la duh noh bun kiei kiei ïa kiba la khreh kaba bha tam na ka bynta jong ki. Namar ba ki wad tang ban beh bad ban pynshitom beiñ bad ban pynïap ïa u. Ha kaba khatduh eh, lyngba ka jingkyntait bad ka jingkwah ïa u ba un shah pynïap noh da kaba shah sahnarphna, bun ki la duh ïa kiei kiei kiba bha kiba U Blei u la khreh na ka bynta jong ki. Ym sngewphylla, namar u Apostol Ïoannis u la dep ong ïa kine ki kyntien. U la wan sha la ki jong, hynrei kita ki jong kim pdiang ïa u. Namar kata ha kane ka sngi Palm Sunday ngi donkam ban ïa pyrkhat bha, aïu ngin leh ïa une u Jisu. Lyngba kaba ngi puson halor kane ka phang kaba nga la buh kaba ong, wat duh lane ei ka jingwan jngoh jong U Trai. Don't miss the time of his visitation. Ïa kaba nga la pynshong rim na kane ka jingshisha kaba u Jisu u la kren shaphang ka jingbymtip ki briew jong u ïa ka aïom ka jingwan jngoh jong u ïa ki, na ka bynta ban pynim ban pyllait ïa ki. Nga ngeit ba ngin mad ïa ka jingkyrkhu. La ong ba u Jisu haba u la poi hajan Jerusalem, bad haba u la khmih ïa kata ka shnong, katai ka shnong Jerusalem ka don shatai. Bad nangne u la ïeng ba u la khmih ïa katai ka Jerusalem, ka shnong kaba itynnad. Bad ban ïohi ïa ki briew kiba ïaid kiba ïeng kiba don hapoh jong ka. La ong ba um lah khlem da jaw ummat. Um lah khlem da jaw ummat. Ki ummat kiba la mih na u Jisu kim dei namar ka jingkmen ba u poi hangta. Hynrei ki ummat kiba la mih na ka thwei jong ka dohnud kaba pang, kaba khuslai, kaba sngewsih namar ka jingbym pdiang jong ki ïa u. Bad namar ba u la ïohi da ki khmat kiba kynja Blei ïa kaei kaban sa jia ha kane ka nongbah Jerusalem bad ïa kine ki briew kiba la jied jong Blei. Da ka jingkhia ka mynsiem u la ong, A Jerusalem, Jerusalem, lada pha la tip ma pha ruh shisha ha kane ka sngi ïa kiei kiei ruh kiba dei ka jingsuk jong pha. Hynrei mynta la buhrieh ïa ki na ki khmat jong pha. Ba ka Jerusalem shisha kan da tip, lada ki briew jong ka ki tip ïa ka jingsuk, ki tip ïa kaba bha kaba wan ryngkat bad une u Syiem uba bha, u Syiem ka jingsuk. Ka jingsuk kan long ïa ki. Hynrei la buhrieh ïa kata ka jingsuk, ka jingkmen na ki khmat ki jong ki, ong une u Jisu Khrist. Lane ka jingsuk kaba ym lah ban batai kaba la khreh ïa ki briew jong ka Jerusalem. Kin ym ïoh pdiang. Kin ym ïoh pdiang. Namar ki la ñiewbeiñ bad ki la kyntait ïa une u Jisu. Sngewsih ko ki para bangeit ba ïeit ban tip ïa kaei kaba la jia ha ka Jerusalem ha ki sngi kiba bud hadien ka jingïap ka jong u Jisu. Sngewsih ban tip ïa ka history, ngam lah ban ïathuh. Hynrei ngi tip ïa ka jingsakma, ïa ka jingduh jong ka. Balei kata kata ka jia? Ka jubab ka long ba ki briew ka Jerusalem, ki briew ka Jerusalem Kim shym la ithuh ïa ka aïom ka jingwan jngoh ïa ka. Kim shym la ithuh ïa ka aïom ka jingwan jngoh ïa ka. Bad kumta ki la miss. Ki la duh lehnohei lut ïa baroh kaba bha kaba la pynap ïa ki. Balei kim shym la ithuh ïa kata ka aïom ka jingwan jngoh jong ki ïa u? Ka long ka jingkylli. Don lai tylli ki daw bah kiba nga kwah ïa kaban pashat hapdeng jong phi ha kane ka por. Kaba nyngkong ka daw ka long, ki la ong kaba sniew ka dei kaba bha. Bad ïa kaba bha pat ki ong kaba sniew. Kata ka dei ka daw ba nyngkong. Ki la ñiew, ki la shim ba kaba sniew ka dei kaba bha. Bad ïa kaei kaei kaba bha ki ong kaba sniew. Kane ka dei kata ka lifestyle, ka rukom im jong ki khun Israel kiba la im ha kita ki 700 tylli ki snem kiba la leit noh. Kumta, kane ka rukom im ka la long doh, ka la long snam ha ka jingim ka jong ki. U prophet Isaiah, ha ka lynnong kaba 5 ha ka kitab Isaiah, ka dkhot kaba 20 la ïathuh ïa kine ki kyntien. Ïa u prophet u ong, kordit ïa kita kiba khot kaba bha ïa kata kaba sniew. Kordit ïa kita kiba khot kaba bha ïa kata kaba sniew. Bad kata kaba sniew ïa kaba bha. Kiba buh ïa kaba dum ha kaba shai. Bad kaba shai ïa kaba dum. Kiba buh kaba kthang ïa kaba thiang. Bad kaba thiang ïa kaba kthang. Kordit ïa ki, ong u prophet Isaiah. Haba u Jisu u la leh ki kam bah, ko ki para bangeit baieit, bun ki la kyntait ban pdiang. Bun ki briew Jerusalem, bun ki briew ha ri Galilea, bun ki briew ha kata ka por ha ki jaka kiba u ïaid, ki la kyntait bad ki ong, bad kim ngeit ba kane ka dei ka bor Blei. Ha jaka ba kin ong, kin ïaroh ba kane ka dei ka bor jong U Blei, ki ong kane ka dei ka bor jong u ksuid. U Jisu u la leh ki kam bah da ka bor ksuid. Bad ki ong ruh ba u Jisu u dei u rangbah ki ksuid Belsebub. Haba u la ïalap ïa ka hima U Blei, bun ki la beh noh ïa u na ki shnong. Bun ki la beh noh bad ki la thew ban pynïap ïa u. Namar ki ong u don u ksuid. Haba u kren ïa ka jingshisha, u ïalap ïa ka khubor ka hima ka jong U Blei, bun kiba ong, kata te kaba eh than. Uei uba lah ban pdiang? Kata te kaba eh than. Uei uba lah ban pdiang? Haba u pynkhiah ïa ki briew, ki ong, kane ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka hukum. Ki para bangeit baieit, ngi ïohi ba ki Jiw ki la pynkylla sniew shisha ïa kaei kaei kaba bha. Bad namar kata ka daw, kata kaba bha tam ruh kim lah ban ïohi shuh. Namar ka dohnud jong ki ka la sniew bad kam pdiang shuh ïa kaei kaei kaba bha. Lada ngi phai sha kine ki sngi kiba mynta, ngi ïohi ba ka rukom im, ka rukom kren, ka rukom pyrkhat ki briew kam ïapher na ki por, na kita ki por ha kaba ki briew ki la im, ka por kaba u Jisu u im ha kane ka pyrthei. Mynta kaba sniew ka la nang lang ka jingim jong ngi ki briew. Ka la khongpong kane ka pyrthei. Ka ri tip Blei tip briew mynta ka ri kam long shuh kumta. Bad ka jingsniew jong ka jinglong jingim ki briew mynta, wat ma ngi ki Khristan, ka dei namar ngi la pynkylla bha, ngi la pynkylla ïa kaei kaei kaba bha sha kaba sniew. Bad ïa kaba sniew ngi ong kaba bha. Lada nga ai ka nuksa kane ka por, wat ka jingshongkurim ha kine ki sngi ruh kam long shuh kaba khuid. Bun kiba shongkurim, kiba thoh shongkurim samla ha kine ki sngi. Kim dei shuh kiba dang sotti, kim dei shuh kiba dang khuid. Hangno ka jinglong khuid long hok jong kane ka jinglong, ka jingim jong kane ka burom kaba khraw ha ka jingshongkurim? Bun kiba ïaid kynriang ha ka jingim. Bun kiba bamsap, bun kiba pynbam, bun kiba leh kiei kiei. Namar ki ong kane ka dei ka bynta jong ka jingim. Kane ka dei ka bynta ban pynïaid beit, pynïaid kloi, pynïaid stet ïa ki kam. Nangta ka riam ka beit ruh. Ngi i ba ka rukom riam ïa kine ki sngi ka long kaba pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kaba ki briew kine ki sngi kim sngew ei shuh ban pyni ki met ki phad ki jong ki. Ba wat ha ka sngi U Blei ruh ngi i don ki briew kiba wan ban riam, ban wan jingïaseng na ki riam kiba i sait met. Ki ong kaba bha, ki ong ka dei ka fashion. Ba ka fashion kam ju ong kaba sniew. Ka fashion ki ong ka dei kaba bha. Lada phi bishar bha, balei ka jinglong mraw ka synshar ha ka jingim jong ngi ki briew? Balei ka jingsuk ka jingkmen ka her noh na ngi? Balei ka jinglaitluid ka her noh na ngi? Hato ym dei ba ngi la miss noh ïa ka jingwan jngoh ka jong U Trai ïa ngi? Hato kam dei mo ba ngi la miss ïa ka jingwan jngoh ka jong U Trai jong ngi, uba bun sien la bun sien u la kren? U la kren ha ka sngi U Blei lyngba ki shakri ki jong u. U la kren lyngba kane ka ktien ka jong u. U la ïashem ha kiba bun ki rukom. La pynsngewthuh pynshai. La wan ka ktien kaba la kyrsoi ka dohnud, hynrei ngi kyntait ïa ka ban leh ïa kaba dei. Bun kiba kum kita ki jingwan ïashem ka jong U Blei ban khanglad ïa kaba sniew na ngi ka la wan jia, hynrei ngim pdiang. Namar ngi ïeit ïa ka pyrthei. Ngi sngewbang ïa kata. Namar kata ka daw ngi hap ha ki jinglong mraw. Ngi hap ïa ki jingeh, ïa ki jynjar. Bad ngi don hapdeng ka jingbymsuk bymhun jong ka jingim. Ngi hap ban pdiang. Ngi hap ban pdiang ïa kaba sniew, kaba la jia. Namar ïa kaba bha ngi la kyntait. U Blei um ju thmu ba ngin duh lok, un duh ba ngin duh ïa kiei kiei kiba bha. U Blei um ju thmu ba ngin duh ïa kiei kiei kiba bha. U kwah ba ngin ïoh diang ïa ki. Hynrei ngi ïai duh shi ïai duh ïa kaei kaei kaba bha tam na U Blei, kaba u pynkhreh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Namar ba ngim plie ka dohnud. Ngim plie ka dohnud haba u wan jngoh ïa ngi, haba u wan i, un ïashem bad ngi ban pyni ïa ka lynti kaba bha, ban pynshai ïa ka jingïaid ka jong ngi. Kaba ar, ka daw balei ba ki khun Israel kim shym la ithuh ïa kata ka aïom ka jingwan jngoh jong u. Ka daw ka long, ki la ñiewbeiñ ïa ka jingmaham. Ki la ñiewbeiñ ïa ka jingmaham. Ka jingmaham, ka warning, ka long ka jingpyrta kaba man ka por ka jong U Blei lyngba ki prophet ki jong u, ki nongïathuhlypa ki jong u, kiba kum Isaiah, Ezekiel, u Amos bad kiwei kiwei. Namar ba U Blei u dang ïeit, u la khot, u la khot shi ïai khot ïa ki briew sha ka jinglong hok bad sha ka jinglong khuid bad ka jinglong kaba beit ha khmat jong u. Bad u la pyntip ruh ha ki shaphang ka jingbishar kaba lah ban jia namar ka jingbymngeit. Hynrei ki briew kim ïohsngew. Ki briew kim ïohsngew. La pyndep ïa kaei kaba la thoh, kaba la ong, ki don ki shkor, hynrei kim ïohsngew. Ki don ki khmat, hynrei kim ïohi. La set kyllut ka shkor, la pynmatlah namar ka pop. La ong ruh ba ki la kem ïa ki prophet bad ki la pynïap beiñ. Namar ba kim kwah ban ïohsngew kaba sniew na U Blei. I, ha kata ka por kim sngewtynnat ban ïohsngew ïa ka judgment. Ki sngewbang ban ïohsngew ïa kaba bha na ka shyntur jong ki prophet. Bad haba ki ïalap ïa kata ka, ki ai warning, ki batai, Ki la ïathuh lypa kaba sniew kan jia lada phim kohnguh. Ki la beh ïa ki. Ki la kem, ki la pynïap. Khatduh hangne ngi ïohi ïa kane ka jingshai ktien jong U Blei ba U Jisu uba long u prophet uba khatduh u la wan da lade hi. U la wan da lade hi ban ai ka warning, ban pynbna syndon ïa ka jingjot kaban wan ha Jerusalem. Namar ka jingbym shahshkor ka jong ki ïa ka ktien jong U Blei ba la phah ban ïalap ban ïathuh ha ki prophet. Ynda la ki sngap, ynda la ki sngap bad ki shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, kin ynda la mad shisha ïa kata ka jingpyllait im ka jong U Blei. Hynrei ïa kata la buhrieh noh, la buhrieh noh na ki khmat jong ki. Bad kin ym ïohi ïa kata ha ka jingim jong ki. Ki la duh ïa baroh kaba bha tam kaba la pynkhreh na ka bynta jong ki. Hato kam long kaba sniew ban kyntait ïa ka jingmaham? Hato kam long kaba sniew ban kyntait ïa ka jingmaham? Tang ine u ksai barit shuh, i ba la ngi mad man la ki sngi ki por haba ngi ïa don hangne ha Shillong. Ki don ki jaka kiba la thoh no parking. La maham lada phi leh, lada phi park phin shah fine. Hynrei ngi ïa pynkheiñ ïa kata. Bad haba sniew bok la shah klam, kaei kaba jia? Ngi duh. Ngi duh ïa ka pisa. Ngi duh ïa ka 500 ka 1000 tyngka. Tai tang ine u ksai barit i ba kumno ka jingbym sngap, ka jingkyntait ïa ka warning ka wanrah ka jingduh. Ki khun Israel ki la ïoh pdiang ïa ka jingbishar U Blei. Namar ba ki kyntait ïa ka warning ka jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, don bun bah ki briew ha kane ka aïom kaba mynta ba ki la mad ïa ka jingbishar ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki ha kiba bun ki rukom. Ka long kaba sngewsynei shisha ban ïohi ïa kata kaei kaba ki mad ha ka jingim ka jong ki. Sngewsynei. Hynrei ngin lah ban leh aïu? Ka la jia ha ka jingtip ka jong U Blei. Mynta ki sngi bun ki briew ki la ïoh pdeng ïoh, kiba ïoh ïa ki jingpang cancer. Namar ka bamsap. Lah ban ong kawei na ki nuksa. Ktien kynnoh ktien Khasi ki ong ka bamsap. Ka ïalam sha ka bampong. Bamsap, bampong. Ba kata ka dei ka jingshisha ba bun ki briew kiba ïoh ïa ki jingpang cancer kiba bun jait. Ngi lah ban ong ka dei ka jingbishar jong U Blei. Ym tang kata. Ka bamsap ka bam dur ruh ïa ki jait jingïadei baroh. La ha ïing ha sem ne bad kiwei kiwei ki jait jingïadei. Nangta ka jingïaid awria. Nangta ka jingdih kiad. Ka jingdih ïa kiei kiei kiba pynjot ïa ka met. Kine baroh ki wanlam ha kita ïa ka jingjot. Ki wanlam ïa ka jingjynjar, ïa ka jingbym don ka jingsuk ka jingkmen bad ka jinghun. Don bun ki sngi ki por kiba U Blei u la maham ïa ki briew shaphang kaei kaei kaba sniew kaban jia lada ngim sngap, ngim pdiang ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei. Bun bah kiba kum kita ki la jia. Ynda haba ka jingbishar ka la lap, kin sa sngewthuh ba ki la miss ïa ka aïom ka jingwan jngoh jong U Trai. Ynda haba ki la hap hapdeng ka jingeh, kin sa kynmaw ïa ka por jong ka jingwan jngoh ba ka la don ka por ha kaba U Blei u la kren ïa ki, u la khot ïa ki, u la pyni ïa ki, u la pynsngewthuh ïa ki. Hynrei kim pdiang. Sngewsih. Hynrei ka la dei ban jia. Kata ka dei ka principle ka jong U Blei. Haba ngim pdiang ïa kaba bha, un ai kaba sniew. Kaba lai ka daw balei ba ki khun Israel ki mad ïa kata ka jingduh kaba khraw. Ba lai ka daw ka long ba ki la jied ïa ka pyrthei. Ki la jied ïa ka pyrthei bad ïa ka doh. ban ïa U Blei bad ïa ka mynsiem. Ki la jied ïa kaba tang shipor ban ïa ka bymjukut. Ki la jied ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei ban ïa ka jong U Blei. Ïa kiei kiei ba kynja doh ban ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ïa kaei kaei kaba long temporary, kaba tang shipor, ban ïa kaei kaei kaba long eternal. Kane ka dei ka jingbakla kaba bun ngi ju leh. La u barit ne u baheh, u khynnah ne samla, ne kiba la tymmen ruh. Ngi don ka choice ha ka jingim jong ngi man la ka sngi. Bad bun sien ngi shim ïa ka jingjied kaba bakla. Bad katno ngi mad ïa ka jingeh namar kata ka jingbakla. Ka jingïasnoh, ka jingïajan bad ïaieit tang bad kiei kiei ki jong ka pyrthei ban kiei kiei ki jong U Blei, ka dei kaba wanrah shibun ki jingduh. Bad ka ktien jong U Blei ka la ju kren pyrshah ïa kane ka jinglong ha kiba bun ki bynta. La ong ka ktien jong U Blei, phi wat ïeit ïa ka pyrthei. Phi wat ïeit ïa kiei kiei jong ka pyrthei. Namar lada phi ïeit, phin duh ïa ka jingïeit jong U Blei. Bun kiba duh noh ïa ka jingïeit jong U Blei. Bun kiba duh noh ïa ka jingïeit jong U Blei. Namar ba ngi ïeit palat ïa ka pyrthei. Namar ba ngi theh lut ïa ka dohnud ka jong ngi ha ka pyrthei, ha kiei kiei ki jong ka pyrthei. Ngi kyntait ban theh ïa ka dohnud jong ngi sha U Blei. U Jisu hi ruh u la kren pyrshah ïa kane ka jinglong la bun sien. Hynrei ym don ba kheiñ snam. Ym don ba kheiñ snam. Ka jong ka pyrthei, ka jong ka doh, ka jong kaei kaei kaba tang shipor, kata hi ka dei kaei kaei kaba ki briew ki jied. Kane ka jingjied ka wallam ïa ka jingjot ha ka jingim jong kiba bun. Man ka por ka khyllipmat kaba ngi phai khmat tang sha ka pyrthei, nga ong ngi la duh noh ban ïohi ïa ka jingwan jngoh ka jong U Blei. Man ka por kaba ki khmat jong ngi ki phai tang sha kata ka pyrthei, ngi duh ban ïohi ïa ka jingwan jngoh ka jong U Blei nangtei ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka ktien jong U Blei la ïathuh ïa ngi shaphang u samla uba riewspah. Ha kaba U Jisu u la jubab ïa une u samla u riewspah ïa ka jingkylli kaba une u samla u la ong, Ko nonghikai babha, ngan leh aïu ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? U don lut ka spah ka phew, u don lut ïa ka jingdon jingem, u bit u biang lut. Hynrei kata ka bymjukut ka dei ïa kaei kaba phylla ha ka jingim jong u ban ïohsngew ïa ka jingïalap jong U Jisu. U la ong, ngan leh aïu ban ïoh ka jingim bymjukut? Lehse u la pyrkhat ba ngan hap ban thied siew da ka dor kaba rem, da kane ka pisa na kiei kiei ba u don. Hynrei em, U Jisu u la ong ïa u, die noh ïa baroh kiba me don. Die noh ïa baroh kiba me don. Ai ha kiba duk. Ai ha kiba duk. Te men ïoh ïa ka jingkynshew ha bneng. Bad ruh wan ban shim ïa ka lyngkor ka diengphna bad bud ïa nga. Ka dei ka offer kaba khraw haduh katta katta, kaba bha tam, kaba u ba pynkhreh na ka bynta uta u samla. Hangne U Jisu u la plie ïa ka lad ban kylla ka jingmut jingpyrkhat, ban kylla ka jingkwah, ka ambitions ka jingim jong u. U la plie ïa ka lad ban kylla ka dohnud da kaba khot sha ka lynti ban ïoh ïa ka jingpynim. Da kaba khot sha ka kam ka jong u. Ha kaba la ka long kaba eh katno katno ruh, hynrei ka jingsuk bad ka jingkmen kan ïai bud sha lynter ka jingim. Hynrei la ong ba ka jingjied ïa ka jong ka pyrthei, ka jingjied ïa ka jinghun ka doh bad ka jingkmen kaba tang shipor jong ka pyrthei, bad ka jingkyntait noh ïa kata ka jingtyrwa jong U Blei, ka wanrah ka jingduh lane ei ïa ka kabu ban ïoh ïa ka jingsuk jinghun kaba wan na U Blei, bad khamtam ïa ka jingim kaba bymjukut. Nuksa kaba nga kwah ban ai ïa phi, kaba long na ka jingïashem ka jong u Jisu bad u Sakhaios. U Sakhaios u briew uba pop. Hynrei u don ka jingthylli ka jingsuda ha ka jingim ka jong u. Haba u Jisu u wan, u ïohi ïa u, u khot ïa u ba un hiar na u dieng dumbur, ba u long, nga kwah ban wan bam jam ïa ïing jong me. Ïa u Sakhaios khlem pynslem, u la pdiang ïa ka jingkhot, u la shim ïa ka kabu kaba khraw. La u long u nongpop, u bym long ei ei, u bym dei hok ban ïoh ei ei, hynrei u pdiang ïa ka jingkhot, u khot ïa u Jisu. Bad haba u la ïohsngew ïa ka jinghikai ka jong u Jisu, haba kata ka jingïashem ka jong u bad u Jisu ka don ka jingkyrsoi jong ka jingkmen, ka jingsuk, ka jinghun kaba ym lah ban batai, u la kylla ka jingmut jingpyrkhat, u la kylla ka dohnud ka mynsiem, bad u la jied ïa ka ban ai noh ïa kaei kaei kaba u la shim tam na ki briew. U la jied ban pynbha ïa ka lynti. Bad haba u la leh ïa kaba dei ha khmat jong U Blei, la ong ba u Jisu u la ong, mynta, mynta ka sngi ka jingpynim ka la wan ha ka ïing jong me. Mynta ka sngi, ym dei lashai ruh, hynrei mynta ka sngi ka jingpynim ka jong me ka la wan ha ka ïing ka jong me. Kaba mut ha me, ha u Sakhaios, ha ka lok ka jong u, ha ki khun jong u, ha kiba ka kti jong ka jingïap, ki tyrsim jong ka jingpynjot, ki la grip, ki la bat ïa ka ïing. Hynrei mynta la pynkynriah. Baroh kiba khum ïa ka ïing ka sem ban jot, ki la duh, ki la jah. Namar ka jingpynim ka la wan na U Blei, ka jingpyllait ka la wan na u Jisu. Kane baroh ka dei namar ba u Sakhaios, da phi, um shym la miss ïa ka jingwan jong U Trai. U la shim ïa kata ka kabu ban pdiang bad ban shim ïa ka kabu ban kylla. U la ïoh ïa kaba bha tam. Hynrei sngewsih lang phi ba don bun ki briew kiba la miss ïa kaba bha na U Blei, tang namar ba ngim pdiang. U la wan ha ka jingim jong ngi, ha kano kano ka por u la wan ban jngoh. Ka dei ka aïom jong U Blei ka por, hynrei ngi miss namar ba ki khmat jong ngi sha ka pyrthei, ka dohnud jong ngi sha ka pyrthei. Kane ka dei ka sngi, kane ka dei ka sngi 2000 snem tam mynshuwa ba u Jisu, u Khun U Blei, u Syiem ka Sion, u Trai ki trai, u la leit jngoh ïa katai ka Jerusalem. Wat la u Jisu u la tip aïu kan jia ïa ka jingim ka jong u, hynrei ka jingkyrkhu kan long ïa kita baroh kiba don ha Jerusalem, kiban mad, kiban pdiang ïa u ha ka mynsiem. Pynban kaba sngewsih lang ba ïeit ban ïohi ba bun kiba pyrta Hosana, Hosana ïa u Syiem uba wan ha ka kyrteng U Trai, ki la kylla khongpong pynban ka dohnud tang san sngi. Tang san sngi, lok ba ïeit, kita kiba ïa pyrta Hosana, Hosana, ki la ong sahnarphna, sahnarphna. Sngewsynei ïa kata ka jinglong jong ki briew, namar ba kim tip ïa kaei kaba wanrah ha ka jingim ka jong ki. La pynskhem ïa kata ka jingkren diaw kaba u Jisu u la kren, u la ong ïa ka Jerusalem haba u peit, A Jerusalem, Jerusalem, a ma phi ki briew kiba don hangta, lada phi la tip lypa ma phi ïa kaei kaei ruh kaba dei ka jingsuk jong pha. Hynrei mynta la buhrieh. Shisha bun ki briew kin jin da la ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kin jin da la ïohi ka jingkyrkhu jong ka bneng kaba kim ju ïohi mynno mynno ruh. Hynrei ka jingkyntait ka la khang lad ïa kata. Ko ki para bangeit ba ïeit, ngi tip ba U Blei u don ha bneng, hynrei une U Blei um ju shong sah hangta. Hynrei u wan jngoh ïa ka jingim kaba shimet shimet jong ngi. Ba shisien ba u wan, lok ba ïeit, u wan ban tyrwa ei ei kaba bha tam ha ka jingim ka jong ngi. U wan ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi ban bha. Bad haba u wan, ngin ym long shuh kumba ngi ju long. You will never be the same. Kaba kum kata ka jingwan jngoh, lok ba ïeit, kam long pat man ka sngi. Every day is not Sunday. Ka jingwan jngoh jong U Blei kam long man ka sngi. U Trai u la buh la ka jong ka sngi. Ka don ka sngi ka jong U Blei kaba u la buh na ka bynta uwei pa uwei. Bad u tip kham bha. Tang lada ngi miss, tang lada ngi duh ïa kaba kum kata ka jingwan jngoh, ngin shem ba kata ka sngi. Tang lada ngim duh, tang lada ngim miss ïa kaba kum kata ka jingwan jngoh ka jong U Blei, ngin shem ba kata ka sngi ka dei ka sngi kaba kmen tam jong ka jingim ka jong ngi. Lada ngi miss, long lehnohei. Nga ngeit ïano ïano na pdeng jong phi kiba peit ïa kane ka Good News TV ha kane ka por, ka khubor babha mynta ka sngi ka long ba U Trai u wan jngoh ïa phi. U Trai u wan jngoh ïa phi. Aïu phin leh ïa une U Jisu uba wan jngoh ïa phi? Aïu phin ai jubab? Ha kata ka sngi ba U Jisu u poi hajan Jerusalem, u la wan jngoh nyngkong ïa u kada. U la wan jngoh nyngkong ïa uwei u mrad ba uta u dei u kada. U dei u kada. Uba don ki problems ha ka jingim ka jong u, lah ban ong. Uba don ki jinglong ka jingim kiba kiwei pat ki peit da kawei ka rukom peit. U don ka jinglong kaba poh, lah ban ong, inferiority. U don ka jinglong kaba ki peit u bym lad kam, u bym da lad kam. U long uba rit. U long u bym ju lah lei ei. Hynrei U Jisu u wan, u tyrwa ka jingkit ïa u ha ka met jong u. U tyrwa ka jingkit ïa u ha ka met jong u kada. Ngi ïohi ba u kada u kmen. U kmen ba u kloi ban ai lade. U la ïoh jingkyrkhu lyngba ka jingïoh kit ïa U Syiem ki syiem, U Trai ki trai. Aïu phin leh ïa U Jisu uba wan ban tyrwa lade ïa phi, ba phin jied ïa u, ban shakri ïa u, ba ban kit ïa ka lyngkor ka jong U Blei? Aïu phin leh ïa une ba wan tyrwa kaba kum kata ka jingtyrwa kaba kordor? Kam pher la uba ïeit, phi lah ban long kum u kada u bym myntoi ei ei. Phi lah ban long uba poh. Phi lah ban long uba rit, uba duk, uba thylli, uba suda, uba bieit. Kam pher. Hynrei ka jingkylli ka long, phi kloi ne em ban aiti noh lade na ka bynta U Jisu? Kane ka sngi ka lah ban dei ka sngi jong ka kabu bneng ïa phi, ba phin sting ka jingkit haba phin mad ïa une U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Pdiang, pdiang ïa kane ka kabu. Phin ym long shuh kumba phi long. Namar U Jisu un pynkylla ïa phi. Namar U Jisu un pynkylla ïa phi. U Jisu u ïohi ïa phi nangno bad hangno phi la hap. U ïohi, lok ba ïeit, ha ki sngi jong ka jingim jong phi, nangno bad hangno phi la hap. U kwah ban tan da ki kti kiba la mong ki jong u. U kwah ban tan ïa phi, ban pyllait ïa phi na kata ka jaka ha kaba phi la hap. Lehse phi la hap ha ka pung jingïeit jong ka pyrthei, ïa kaba phi sngew phi ïoh lut ïa ka jingkmen, ka jingsngewbha. Katba phi dang lah ban jngi ha kane ka thwei jong ka pyrthei, phi sngewkmen. Hynrei to kynmaw ba ha kata ka pung jong ka pyrthei ka don ka latlat, ka don ka current, ka don ka bor kaban tan beit ïa phi shapoh um. Katno slem phi lah ban jngi hangta, katno slem. Ynda haba ka bor jong phi kam don shuh, haba ka jinglah jong phi kam don shuh, phin ïap hangta. Hynrei U Trai, lok ba ïeit, u don hajan jong phi. Lehse kane ka dei ka sngi ba U Trai u don hajan jong phi. U kner ïa ka kti, ka kti ka jong u kaba la jngem snam, ka kti jong u kaba la peit thliew, u kner. Ka kti kaba dap da ka jingïeit bymjukut, u kner ban tan ïa phi na kata ka jaka kaba phi la hap, ka jaka kaba phi don hapdeng ka jingshah teh mraw, hapdeng ka jingjot, hapdeng ka jingsngewsih, hapdeng ka jingjynjar. U tan ïa phi. Phi kloi ne em? Phi kloi ne em ban ai ïa ka jaka, ban ai ka kti ka jong phi sha u? Phi kloi ne em ban ai ka dohnud jong phi sha une u Jisu? Lada phi kloi, nga ong ïa phi, phin ym long shuh kumba phi ju long. You will never be the same. Kata ka dei ka jingshisha. Don na pdeng jong phi, lehse, kiba im bad ki jingmlien kiba sniew, kiba dang ïa struggle, kiba dang ïakhun bad ki jingteh, ki jingmlien kiba sniew. Don ki addiction ha ka jingim jong phi kiba lah ban long kum ka kiad. Bad kiwei pat ki jingdih kiba pynjot ïa ka met. Kaba lah ban long ka jingim awria ka jong phi. Kaba lah ban long ka jingim tuh, jingim shukor. Don kiba dang struggle kumno ban pynkhuid ïalade, ban laitluid ïalade, namar kane ka jait jingim ka dei kaba teh shisha bad kaba pynjynjar. Hooid, kum uta u kada phi lah ban long. U kada uba la shu shah teh beit. La shu shah teh beit. Bad u bym ju don la ka jong ka mon ban leh, u bym ju ïoh ïa ka lad, uba shu shah teh beit. Hynrei mano ba lah ban tip? Kumno kan u kada un tip? Namar haba U Jisu u wan, u ong, leit law ïa uta u kada. Law ïa ki jingteh baroh kiba don u kada, namar nga donkam ïa u ban shong halor jong u. Don na pdeng jong phi kiba U Blei u wan jngoh ïa phi, lok ba ïeit, kumba u wan jngoh ïa u kada. Namar ma nga bad ma phi ngi kham kordor ma ngi ban ïa uta u kada. U wan ban pyllait. Namar u donkam ïa phi, u donkam ïa nga, u donkam na ka bynta jong u. Don na pdeng jong phi kiba U Blei u wan jngoh ïa phi hapdeng ka jingpang, jingshitom bad ka jingkhrew ka doh. Kaba pdiang ïa U Jisu kan pynkhiah ïa phi. Nga ngeit baroh na phi phin ym kwah ban duh ïa ka jingwan jngoh ka jong U Trai. Wat ai kan long ïa phi kumba long ïa ka Jerusalem. Wat ai ba phin long kumba long ka Jerusalem kaba ha kaba ka ïohi ïa u syiem, kam pdiang da ka dohnud kaba shisha. La ka pdiang ha kaba sdang tang san sngi ka la kyntait. Nga ong ïa phi, haba phi pdiang ïa U Jisu, pdiang naduh ka dohnud ka mynsiem, pdiang shisha. Haba u wan jngoh ha ka jingim jong phi ha kano kano ka rukom, la kano kano ka lynti, haba u wan ïashem bad phi, rai ban shem, ban pdiang ïa u, rai ban jied ïa u, ban bud ïa u, ban leh ïa ka mon jong u. U Trai haba u dang ïeit, u dang khot, u dang plie ka lad, u dang plie ka kabu, u dang ai ka por ïa phi. Wat shu duh lane, don't miss. Ka ktien U Blei nga pynkynmaw ka ong kumne: Mynta ka sngi, mynta ka sngi, lada phin ïohsngew ïa ka ktien ka jong u, to wat pyneh ïa ki dohnud jong phi. Hebru lynnong kaba 4 dkhot ba 7. Mynta ka sngi haba phin ïohsngew ïa kane ka ktien ka jingkhot na kane ka khubor kaba nga pynsngew phi lyngba ka Good News TV. U Blei u kren ïa phi ïa kane ka khyllipmat, haba phi don ha ïing ha kano kano ka jaka. Aiti lade U Trai. Dem lade ki khohsiew ban duwai. Pdiang ïa u ha ka dohnud ka jong phi. Namar kane ka dei ka sngi jong ka jingpynim, ka sngi jong ka jingkmen, ka sngi jong ka jingsuk. To ngin ym pynïam ïa U Jisu kumba pynïam ka Jerusalem. Pdiang ïa ka ktien kaba u kren. Shim ïa ka kabu. Phin mad ïa ka jingkyrkhu. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad kiba shah shkor ïa ka khubor na ka ktien jong U Blei lyngba kane ka Good News TV. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa pynwai. Ngi ainguh ïa me Trai ba U Blei sa shisien pat lyngba kane ka por kaba kordor, ha kaba me ko Trai ba ïeit, me don ha kane ka jaka kaba nga nga don. Bad lyngba kane ka khubor kaba me la ai ha nga ban kren ko Trai, ban pashat sha baroh kiba kloi ban plie ïa ka Good News TV, ban peit ban shah shkor. Nga ngeit ko Trai, me don ïa ka jingthmu ïano ïano ban thaw thymmai, ban pynkylla, ban wanrah ha ki ka jingsuk, ka jingkmen, ka jinglaitluid, ka jingim kaba bymjukut. Trai ba ïeit, kane ka dei ka offer lyngba jong kane ka sngi kaba khraw kaba me la offer shisien ïa ka Jerusalem. Ïarap ïa nga bad ngi ko Trai ba ngin sngewthuh ka mut aïu kane ka khubor ïa ngi shimet. Ïarap ïa ngi ko Trai ba ngin lah ban sngewthuh aïu me don na ka bynta jong ngi. Ïarap ïa ngi ba ngin pdiang ïa kane ka khubor. Ngin pdiang ïa ka jingshisha, ngin pdiang ïa me. Bad ba ngin ym long shuh kumba ngi ju long. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng me Trai. Map ko Trai ki jingbymbiang baroh ki jong nga bad jong ngi lang baroh. Bad nang ïai thaw thymmai ïa ngi ba ngin lah ban shakri kham bha ïa ka mon jong me. Sngew ko Trai ki paid ka bri jong shakri. Bad ha kaba wai noh jong kane ka por, to da ai ba ka jingaiei kaba da biang ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, Ka jingïeit ba ka jong U Blei ba U Kpa, kaba na bymjukut sha bymjukut, lem bad ka jingsyllok kaba shait bor U Mynsiem Bakhuid. To kane ka jingkyrkhu ngin ïaisah lem bad baroh kiba peit ïa kane ka Good News TV, baroh kiba ngeit, kiba shah shkor ïa ka ktien jong me, baroh kiba don hangne bad kan sla ka pyrthei, mynta bad shaduh bymjukut ruh. Amen.